Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro ini gilong ki khubor bam tagasni. Kaseng concerned citizens of Nyotrap minha kalai potrik April arhajar arsan kaseng lingba ki jing ot jing nam nagi kimi kikpa bakim jiyo admission ha ki school ba penya de ka sarkar. Te kumta na kalyang kaseng kalawan ban kali bat ai jing tho ya kapain maun school ka ba penya bat pet de ka sarkar ba hatu. Ha school jong pidon ne em ki khna school ki baduna ka jingyo kum ki kimi ki pa jong ki batre mystery nongrem balaganta. But kaseng ru kalayo banit mi but yakendu yo SDS EU but ru ban ai jing tho but kaliru na iba kumno phijule ne ai buram yi ki khna ki ba wanra ki distinction kum ki first position second position third position hatu na kalyang ka department philaw ju pershang ban ai free admission ya ki khna ki ba kum ki ne but ru ban pen kiu ya ka puli puthi hapo ka jilla te mantasni na kalyang ka concerned citizen of Nyotrap kum ka jing ut ka jing nam jong ki kmek pa ki bo pha school ela jong ki khon hakni ni school ru andre ka jing ut ka jing nam ko long ba hakni school sarkar ba he ba pau kum ki pai mau kum ki public school sarkar ki government school government boys ma ke ka jing ut jong kmek pa kaba ki pen pau sa seng kalong ba kim every years long malos na mo kim kisit persyang banyo admission yala jong ki khon hagi tu school sarkar ki ba kham he kham pau henry kaba sosi kalong ba ki ju pentep singi ka seng ba kim jiyo admission mo ke ngiru na kalyang ka seng niwan man mi chnis po pai mau niwan man subuh jing kali kendiat ba kidon em ki khna school na kali longyeng ka bodok piju priang ne em bat piju ai judon em ki khna school mo ki bawan ki badan ki ba wan ban puli ka school jong phi kum ki kmi pa ki ba trai mystery ki ba trai furniture ki ba trai kinu jing trai ki baret mo ki bam dai ka jing trai kam sarkar ani kinu ki jing trai ki ba business ki bakam he handre ki bak try kam red ki don em ki khna school ki bak phi priang phi ai admission te kata hi ka jingkali ki bangi kwa ban tip ban kwa ban yo chi sai ni school sarkar ba phi ju ai ni em admission ke ka arpat ni wan ban buchti hanya po SDU office te ka jingwan ka jongi shani rupat kalong ba nikli ba pijule yu ye kitu ki khna ki ba juyo ye ka position ma first position second position third position hadu kat kini kiski bom ta flajule yu ni kum ki kmi pa daga jinglut daga jing siu ke ba ki ba kya ki ba he mo banyo ki jing nang start baru si snam ngila pelot ki bai si bai henry anda krakut snam ki kmi pa ngi kmi pa ngi sukuman no tangba anda lapas khon ngi sio I tang hai po I report card ba ki khon jing ki lapas ti tanggat ya kata hinga ko ban pau ba kumno mo ngi inshu kaman tang hita I report card ba kawai ru ba ngajui ba ki balong ba nikong bawan bawan balai mo ki khna school be phi kamtam kilang ki school phi jumlen ban ai be tang khiu ki plan ki shamo ki pela kini ki time mo ki container yu ki khiu henry ya kata ka bari hok pat ka baha ka jong ki khna kum kini ki free admission kum kini ki menshua ngasi asmo ki don kini ki entrance exam kamut ki khna ki khampas ba ki yo bunele kini ka entrance exam te ngaru ngawan pun pau ba ka department hi jong ka education ka depan perkhan kham janai ban pin itanan susu kini ka addiction ki puli puthi hangi po
jela ke jongi ba pin perkhat thmai no ba kumnu yakini ki khana school ki ba wanra yaki position ki first